Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Nakabantay ki Jan Pong Juti Tiaring bat ki Wede ki Jingdon Kam Hakador kababebha Wan Chikayo India kabadon hamaulay nongkwar. Kaseng HSPDP kasi sa jay kalakan mau buram ya kalingku si klat basan kejong MLA barim jong nong stone bat unoy lam rat ba kejala ba hoping stone lingdo na kaliang ke HSPDP nong stone area unit kala pelong ya kejingalang hapo nong stone hagaba lai one nation bentalang do menteri ka sarkar jela ba samlin malngyang ubalong ru chief organizer ke HSPDP ba bad scam renta thiang MDC ba martel mukhem MDC ngalor ki MLA bat ki MDC ki barim hagani ka singi nagaliang ka HSPDP nong stone area unit kala ay ka dorkas siya ba samlin malngyang bu unya kran lam mat ka sarkar jela ban pensa jingkan mau yaute urang ba daga bajer kyrteng no ya government boys higher secondary school siya ka hoping stone lingdo memorial government higher secondary school Shillong ani ka singi nga pagpao ka jeng sokman ke jonga ka ba kumu mayalam bat kumu MLA jong ka party HSPDP habangan wan hang ni bat kum staru te bat penpao ya ka jing so ko jongi yo mayalam jongi bang ikan mau ya ni ka sikrat ka jongi mai joping ka lingku sikrat ka basan te ka de ka kamram ka jongi kum ki nong nikman bat kum ki nok kam ka party baro hi idap da ka jing so saram ketram ya ka ka ba uni unong lam jongi ula I hangi ya kini kimat bagi isu ki ba mo yang kum uta lam te kum ta ngi wan hang ni ban pen ken ma pat sisi ya ka party ke jongi patru ya ka mat bat ka isu ka bangi don banyak rengkat kum ba umaye ula I hangi bangi kum kinong nikmat ngin bodin ya kini isu pat hoy kene ka digasni ka bangin kan mau ba mai ba I hangi ya tinjak ka jong ya ka ka ba ila I hangi maka song sangi kinong dia kumno bangin bud dia ya kene ka isu ba mai ila I ba lengkap kumno ban penklanya ni ka party ka bangi kum ka party HSPDP ngin penklanya ka party kum ka dak jong ka jingpuram ya uni undang lam jong